tangi dadap daga jing sngo kumen ga bakraw palat hadu kata dan balaban sngo tho namar mentai ga sngi ga bakham kerpang ya gani ga program potnet ga ba fishat page malaga por ha ga ba gani ga potnet kadap atat syajar tli ki episode bani mata kadaw ha gani ga por nga sngo ban ai kublai ningkong ya i paso bantay gani ga por ga bakamen bangi kendu fi nang ta dai kong sunita nasngo kumen ba ngila bania kendu lang kumni bat ege bakraw ege bakodor ngis ngo kwa bantep bat kini ge basngap ru kini o bantep ngadu menno fi sedang ge ne bat kumno filapin poi hadu kini ge thong jong kini ge sejar teliki episode ya kini ka ji shakri la sedang la dos nem arjar nyo kadai hau bena January nyo tarik bat la sedang ya kini mde da ka jing kwa brio ane da ka jing smooth brio ane da ka jing la brio Ndai kadai da ka jing pensyai ke jong trai kadai da ka jing yalam ke jong mensim jong o bat dai da ka jing le ka ba kraw da ka bor ke jong o kam naw por ba sedang neng kong ya kani ka adon ka jing kwa ban le leng ba ka do darshan ti adon ke tu ka ni ya kren rei ki nam sto ba kamplilat ndai ngai ngo yo play pat ba yalam leng bagi cable TV Kata ko pon pat don kano ka jingelap mo kadi ka banengkong do kani ini ai ngu yo blay ba ngalai kendo kato kani ki perlok ki ba ya don keti ban sedang ban yalam bat ni ai ngu sya yo blay ba kadi ka jingelam ka jong ya ka bangi la penlong hado kan ni ka banengkong li pastor ba ngi le ikli ki briu ang kano kan lut te ki ai da ka figure ka bala he fi wala smuma da ki lak ki folak te mdan ai da to ko por thì yang ta try melong thì cũng đâu pat mo kata kamera ka studio dan kami kali dan kam ki preu dan kam so ki komputer ki gitar ki babon ta so ka studio bupiang kam so la ai ban mudur ta dai jing mut preu thì kata ong try melong ban sedang kum no dan ai try ong ai ke dan sedang kata Tengah ingo yo play ba tu kapor nga kan ba neng kong nga yo thu ru ye mo I don ipa teng ong smo budan tau trai lam ti mi ru ai ga tu ni bisa ban thiet kamera ka mau ye thiet de kamera second hand di kamera red de itu ya sedang te nga ingo yo play ru ba bo play lat ngi dan wi perlok jungi tai di ba bok di jang fortune production te di mai ba la karshan ngi na do sedang mar klama I mar ngi hap siu ka jing siu ka ba he andre ma I la shu trei bi kum to kat bangi la ban ai te kum ta ka ya ka kam bat kan mau por basdang I dan to ka machine ka rem ha por editing teng la edit la mi nang ka sound ka dur klami shu edit blind way tip ka ban long kom no teng si la che poi se saka sound ka long kom no ki bri ki jong bali ka sound ka long kom ta to ya sha ya nomor ba teng ka pa kom no ka long kom no impat biang gitar ni ai ngu yo blay da si syaba hadu menta kalong kum ni ba kalong ru kadai da ka jingle ka jong o kamu nadu ka tu por hadu menta kala dap kum makan usnam ye nyusnam kamu nadu basdang fi layathu kat tu mentan ngangai deiru ka jing krishan lang ka jing kong sunita mo da ka jing ya ai jing mut lang kham tam le fidon ka jing la ka ba ngangai ka dei nau trai Fila ban keren ni ketien Hindi ke bakhambiang, but let's say fila along kejengker ku bakhram day tang ya, kini ke program day wat ekiweru ki brio jong play ki jelap ki pergi balang ki bawa nasyabar mana ke puar, dengan nget kini ke day kejengker ku bakhram day play, nget ubala ada bu ifi ba fini kendo, but ba ubala don lepas plan ke ba ndan batip tang utrai batip, but ngasngot nat ba hadu mentai kesngi fila poi syagani ke sejar teli jong ki episode ki ba let's say kila along ku jingger khu ka bakhraw ya kani gadap sejan re nganut benang daki pawajar ki brio kila yo ki jingger khu lamba na ki program ki bagi brio jong play nang ni ki wan keren mana ka por ban nganget play un ker khu fi bat nganget hagani ki jing keren kan nang khamsha shu ye ki brio ki basngap bakin sngau tho kan yarap fi ki basngap ru bafin sau tho kumno ka sedang ka ege baki ya lenti namar kat banginang keren pinang sau tho ya kani ka potnet barok away te kumba fila ya tu nadu basdang ba fila ya kendu sibun ki aka jing em bat nang tade fila ya tu ru ba agapot basdang ka jing shikri jong fi
kadai ba teng pilih iki ba ka sound kam long teng yo ko complain ki brio ndrei nga ai ngoi blai ba kata kadai ka nong rem jong blai ba shwai ka bangin poi iki ba kham chalor ngi haban sedang niki iki beret te blai de ba start udah blai ba snot ho un se ala me fish iki ba kham krau but what kani ka balong mentaru kadai ka jing ai ka jong try but halor jong kata ka nong rem nganget pi snot ho ro ia ka jing long ka jong blai ba de ka tien ka jong blai ba ba blai u thau ka perthei ha ba le iki udah le na du ga not udah le bah ban ha bakut adin bula tahu pertei uang baro ka bangale kalau ka bah sudah te kitab Ecclesiastes ru ko ang kumtamo Ecclesiastes ko ang hakal nong ba khandai baka ek ba mesha man le ka da ka bor ba da ka do not baro tenganget piyo e ka ta nong rim ba ha ba bleu la ai fi kat ka ne ga jing shikri bakini ki besngap baro man ta gisngi fila yo kat kini ki program ki haban shong ki haban ailot e ka por ka jong ki baro ban i no na ga ying sem na ka ban taban penmi ya ka bahatam khnang ba ki brio ki niyo ya ka tien ka jong play ka ba biang ka ba janai ka ba ki laban da yo jing khu bat ban da sa jing kan mau tenga ngai u play u unang penjanai ne pinang yo ka jing start no try play unang I figure ideas unang walam ki brio unang khu fi ki liang ka bubon ya ka ba pinang la ban le khamba chu ka ban yeren kat dor le se bar ki wei pat ki program ki badai shiki we pagiriru kanang mangila ban what ban poi siya balong global mo te kuble shibon ni gani jing kali ka bang kali fi shibon ba ki brio ki yo khamba la ma ka potnen hoi shibon ki brio ki yo jing khu ki la yo shibon ki ai ngakwangan kali kanang ba kiru kini tip ngaro am da tip lot hi te ngakwangan kali na firu agani ka por kani ka potnet kala mi menta mo kami ang ni shlong nang ta kami sikidong boper fila fini tho kami sikidong ayu nang ta kisnong ayu hang ni kasi jantia na ta fidan ru le se ke badai shabar mo siki pe gi jaka ki baka blay layalam ta ko fini tho e kata ya mentangi cover up the whole Khasi Jaintia Ribhoi district hoi dang hakini ki shibanai ngimpa da yo haki bhoi le se sorar ngimpa don henrengi aingo pat yo blay menta dang shibanai ngilala ban supply pat haki new cable operator ki bathamai ki balong nyoteli te habangi wat hi ki jing tip na baro ka bamut ya menta kin light no satang kitu ki jaka ki bamdon ya ka cable connection long bamdon hi ka cable connection te kinum yo e ka potanet henrei ladangi kren hi ya ka jing priang ka gospel kamot ngilayo ya ka Khasi Jaintia Ribhoi district baro away but light no Stangaru Hills ngimpat la ban penpoy ya ka potanet but nang ni pat ni penpoy ro ya ka potanet shapo Darjeeling ha ka ba ka jing pen bit yang Darjeeling bat Kalimpong Darjeeling bat Kalimpong pipin mi kom no shi fi ngi jule na baro ka post production jong ka ngi pen biang nang ni te ngi shupha pade haba kala da biang ya ka post production te ngi sta pha pad ya ka final copy shathe but shathe ka de don lagi brio ngi don ka ba ngi bon se ngi pha hi de ki courier na marba ngi la pen biang lot nang ni pastor ki recordings ki nadong shadong ngi pen biang lot nang ni te ngi pha ba ya ka final copy shathe but shathe ka de but ka poi shiki cable operator but ki polite ba ya ka program shiki cable network but ka vision ka jongir ka long ban pen poi ya ka gospel ha ka tin jong ki hi haka ktin joki jong ki hi te ye ki program ka bangin pen poi shatai ka dei le bon sin ngelap da English nang ni bat la translate ka Nepali ka badai ka ktin Nepali shatai mar ka Nepali shatai ka Nepali shanir ka yefer but ki jo hat ki pastor nang tai bakin man khnang shani bangin le ki recording hang ni ba ri nang ta ki la ki sa ka to ni de ki le no ba ri nang tai ka ba ngi pendap nang ni sa pha pa shatai bangin dang dan ro ki jing thu man kani dang steo matang dang wan spos le guriru dang ile iban ya kran ni kitu ki brisha thie te kimpat aiktien dang nge stang ga to kan ni ngin yo man pen mi ru ya ka podana spos le guriru ha angi dang nge bagata ga jing thumu na marfi iban pen priang ga gospel kadai ga plan jong blai but kadan pat ga plan ga jong boman ru ban penuet hoi te nge ba haba blai la IFE ga ni de blai ban yalam man play ki jing khang ki ba la khang da ki wei ru nge baru play mdan ka bam la mo baru play baru long bala ang snot ba ka kata ka de ka bang snot nat palan ba ya ka jing yalap ga gospel la la ban pen poi khambun da ka potnen ha ga Khasi Jaintia ka wei ka bang snot nat ka de bang aji asngau ru what na ki brio ki bam jule jing seng mo kata ka de bang snot nat long pisu tho mo ni long kristan ni le jing seng
Tetang balik jing sang. Ndai ubam le jing sang te tiap. Hoi. Te khamtam le ki tu ki non Christian. Ki bam long Kristen sendan. Ndai ya ka program potnet khambo ni ke bangayo sngau. Kedai namar ba mo ngaru nga le yalap keleng-keleng ya le program. Dan ki bawan jing sang sengiru. Khamtam le bang le chuai. Dan ki bawan jing sang sengi tana ka daw ba ki yo sngau ke tinu play. Naka potnet. Te kala long ke jing khu ko ba khrau bat men chua. Ngai thu ko makalong mo. Hai. Men chua ka pot bidang khot ng kong inga. Manuan keren ni nalor bangadang long nervous. Nalor bom jumlian. Piru bidang long. Pipat da suthu ba ko fitu. Hoi. Kapal buan ng kong alamat banong tang ka tu siang anum le shuru. Namar ba kawai nga perkhat kam dalong jimentoy ama namar ba kibri ki yo jing sang geleng-geleng. Hoi. Hendrai ndah hadian kat tu kat ni por ndah habang ayo sngau tala ka jong skor. Bapleng kumba ladang bakla kumba tanghang ni selong ki sngap kibri kumba sipojar. Tam kibri na kumno. Lapalan mo. Sipojar tam. Tim nang ta nakata ka daun dang atip ya kata. Kaperlaw inga kawai kesengi mga naong ngade banduay. Nda fikot program nga nero nga dapen kreba. Balay na mga ngasot ho na piniyo ka platform ka ba piniyang ban keren nga kitin ka jong play baki brio kiniyo jengker khu deki poja nang tada fin pen poisha Siliguri fin pen poisha Kalimpong sa Nepal ka kadai ka ika bakraw. Tede nagtagadaw nga nget firu ki bayo sngaw nga ni jing keren jing yang ne. Nga nget piso tu adukan no ka impact lani kita ka jingkta jongka potnet aba ka yalap ika gospel sige jaka baro. But nda file ika babaha nakabentaw try ka opposition ka dan bet ki obstacles lani ki jingwit ki ding pengkiang ki babon ki wan bet. Nga kwafin long shy mo long bet mo naman ki pupili ni bopet ki kwa bantip tanga kwangan ki libet na fi wali sngaw le ran wali sngaw ram nga kwangan ki libet fi kandu jing ayuk ka ba kamakhma hapadeng jong ka jing persyang jong fi ban pen ba kumba fi ai por kumba fi la ai lut ang ne kai ka jing kandu jong fi ka ba kham ka ba fi kandu akhmat ha ka por ba fi pen kre ya gani ka program bat ka ba fi penia chaprang ya gani ka kam Haka manungkong mo porbangi sedang. Swabangan ya syakmat lani swabangin ya jam syakmat mo le se kani gandi ka sien ka manungkong kawakan mi syaka. Syaki ba bangin ya tu. Hoi syabar bangin ya tu mo. Number 4 sien ke ka ba kibriu kiyo i yangi kum tangim long. Te ndre ngitep pat ya ka jingya ilenti ka jongi. Hadengi aingo pat yo blay namar bangi da sngo tho shai ha bangi don ha gani ga jing shakri bangi don ya ga jing khot bo blay ula khot ingi namar kala judon ka por mo pastor ba ngilaju ngin hap ong ba mangi mo ngi hap ban tenju ya ka jing shakri ban sngo tho namar teng teng lada ki wan than ki jing kren bat ki jing shakren te ka poi ka por ha ka ba fi hap ban examen ya ladi mo ban kali tip la khot shisha ne tip ka dei tang ka jing kwan hala Yuan jing artin te haga banungkong ya pastor haga por bangi sedang ya ni ga jing shakri mo ngi ken mau ngin le byang shadien hau ru snam arajan yo ka program kalong tang shisin shitayo bat kalong tang na ka benta shteng kenta ndon mano ngi don tang manga i pastor bat ibok iba shu yarap ban penbyang long namar baka fortune production ka diga jong i te ai yangi ya ka tu ga jaka bangin le recording ngimdon yeng pastor ngimdon ka yeng ngimdon jaka bangin le ki recordings lani ban penbyang ye ki program te ai ma i ya ka tu ka kamera ka jong i but ka basngo phla kalong babaro ngilong ki non experienced people ngimdon experience rom haga media te haba ngi don pat ya kani ka jing shakri but haba i pastor i IT iong ba top penyat ma fi ki program na tharai de haki tu ki por pastor ba phila juan kren haga program ka jongi ka bangi palaj be ya ka jingyalap sitayo ka bangi le kalong ba shu yalap be arfusan minute te kidon ki jingruai ka ba i ladap ruai lupa ma i te ni ju palaj ki jingruai ni kren but tangkum tai pastor ka bangi la kat tu but habangin ang ya kisngi ngi shem ba ka kadon ka discouragement ken namar fisgo tho kum haki tu ki por kawai kalong ba ngimyo ya ka support khamtam haka jingduai kibriu ki ban aimen sim namar haki tu kisngi ka kibriu kimpat da tip ha kimpat da sngo tho ya kani ka jing shakri
bat ngiru shu don jing khot ublei shu sedang laka sedang tip kumo ka ban yat long ngim don pat ya kanu ka thong ka bang ibu syakmat ngitip tanggawai ba ublei ula khot bat ngin yai be syakmat bat kat bang inang jam ti ublei un penpadan ye kitoki khoru khoram ngitip tanggat ta Hendrai ban ong pat bangin yo i pat ya katei ke bahasa lendet lani bangin yo i okey katei ke kan salong ngim tip Hendrai ngitip yo i tangki jing long visual be da Mak ngim tip ru atau kan ka potnet kanang dan next month. Hoi tangan kini tien ni kata kan. hoi Mo. Kan kini tien mo. Kumba ka long menta. Wala da film note ong lo. Namar baro ka bangiale ang ni. Kani mga keren mga kani ka kamera ka bering. Kini ki jing pen i bar kan. Lada mdan ka pisa. Lada mdan ka pisa kanumi. kanumi Nginum dan jing sengram kata. hoi Klem pisa mlong. Tidak nak kata kadang ngaku angan keli via lor jong kata. Ku makan no tarai ka budget jong fi shibnai. Pilot nak benta ka jinglot jong ni ka program barawai. Hadu bakan nami. okey kidon ki mant pastor ba ka budget ka kiyo kidon ki tiar ki bangi haban thiet te kitu ki banai ka budget ka kham kiyo ka poi shalu ki silak sau phau tam Silap saupo. silak Shibnai. lada ngim don kam ban thiet lada teng ki don ngila de thiet rupa ka jinglot ka poi hi shaka silak ar phau silak lai phau namar sha baro ki jaka ngi haban sio ngi haban sio ya baro ka bangi de ban sio Tama ka cross lap. ka cross way ka sila kampoi duna sila kampoi but haba filakali gani ka jingkili ngi tho ifi par gani ka way ba nado nyo tarik Januari 8,000 nyo bangi sedang but kat hadu mentara sengi jong ka 6,000 episode lada fikali ya gani ka jingkili ba hato ka fitip ka long next month ba film sio la don lupa da ka ba shisha mdei bangi thau pastor mdei bangi thau la ni thok blai ula khot ngi ga ni ga jing shakri ngin haban yo tho bangim tep la shamrai ngin sio da kai hado menta ngim tep la sham banai ne ekin kan wan ba ngin le bangin yo ban sio hare tang ka we pat bangi tep ba ublai ula long ubayai ne haga jing khot but ngila yo i ga jing yai ne ga jong okay Kidan ki por mau ki ba fi ong no ka ba fi poi ha ka tu ka dong rem jong ka tien ka jong play. Ba ka tien ka jong play ka ong wat ku slide ka efin bam ba ka efin di. Dan ki bri ki shu hikai ka tu. Hendrai nda ba kim ya kan do amat kim song tho. Hari ngai pipi song tho ba. Ba ya kan ni ka jing don kam jong fi silak tam. Man na ka benai. Kadai bet ka ba mlong ban ong da kumui pat. Ba ban yo bet. haban yo himla ban ong Tinda ba pi haban ya kendo hala ka jong ko siyo. But kalong practical ka ba pi kendo ini. But ba film tip lanu kan wan ne kan umuan. Ti nganut ban ong ublay ude bo bahasi sha. Ngai kam dai ka besuk de fi. Ngai firu ka besngap pi sing tho. Ba kani ka bangi ka nang ni ban ai sanan ba fini asngau mo fi. Kam dai stia ka ba shut hau. Kani ka dai ka ba ki kendo man la ka banai bagi dan ke jinglot ke bobon bat fiso tu na ka liang jongki kim dei bedan ke kelur ke lak ke mo ban bu lupa ka ta pisa ban ya siu ye jing dan kamera anrei kani ke dei jing khat jom play ke le ka ga jinget tengadang scam ba ublay bla khat fi un penjanai kata bat ngadang ru bagini ki pat ba ki bayo sngo mentang sngi fila yo sngo to la ka jong score pi snap ini ke program man la ka tayo man la ka sngi pi yo ala ka jong ka yeng but ublay ula khtai fi ula khui fi ula pen khia ula pen mfi kalau lo ka jimen toy ke riba ke jat ben riu jingi nganut ngan ong ba fis ngo tho ba kani kam shumi gum to la da mdan mano ki be support bagi ba ai sika kam go jong play tengi ai ku play ki to mo ki be support ki ba ai sika kam go jong play den rei fis ngo tho ba kani ke por ke badan kam fi fin shai ya ka rukom tri kam jong ani ke potnen tenga kwangan kli fi lo jong ani ba kawi ke jing kli ka bang kwangan ong fi hot vila fila ikan du jing agaliang jongka mak liang ke pisah tingka kidon ki por ki fiap in up bat ngakwangan ang fi kidon ru ka nganget pidon kamru ya ka jing kershan jong ki briu aga mdetang ke pisah tingka andre wat agaliang jongka ke jing duai ma ke jing duai nama ke jing duai dei maka ka bola mai ke jing kerku nama ladam dan baduai kamuan ke jing kerku tengah kerpa de fi ke beyo asngau ma dag sniro ba ai bo bleng kata fi ba man la ke por hai jing duai jong fi ba fidan
Kalau ban long kat tu kan minit na kat nu kan bapila na fin ai por. Ba finum klat ban yai duai nam ta jongki. Bat nam ta ke potnet tim brokoi. Ba kani ke program kanum du andre kanang khamroi. Kanang khamba ba kan long ke jimen toy. Ya ke himau play ke panang mi kisngi. Nanget fi suntunat ke tama na marba. Klem jing duai finum la fin ya chakman. Ka tari ke badan kam. Naman da duai ke jingyo ke jingkot kan wan ke jingkot jingkia. Kadon tengah kuangan ke li firu sakawai. Kabiya dei halor jong katahi. Ngakwa finum le ran. Ngakwa fin itu baik namar ni syakri ublay ubayo ilot ubatip lot. Tengah nget kadon ke por ngajus ngosun airu. Ndre ngam num ngosun ai. Namar ublay lo khot fi. Ublay lo khot fi udan la jong kalenti ban penia fi. Tengah nget pila ayat agi lenti ke bakham Bat kawai ke bangan keli film dah kesengi kedai. Wala ngam dah tip lot ndre ngasus ngotho. Ba nadu bersedang hadu mentah. Kalau judan ne em ke por. Hakaba kumba fikmi lenti ba ublay un kurkhun ndre ke khlemwan. Bat pila dan naga jaka kaba pila kelumar. Kumnuan le ban siu ye ki para bi trelang. Haganu kele ruka mangan ai siki kabel. Kumnungan le bat kalau judan ne em ke por ngan keli. Wala ile ran man itu. Kalau judan ne em ke por. Kaba fipoi haga jaka kaba pila jan ong ngin sange no laningin kibom no. Kalau judan ne em ke por. Nakaliang jongi ngimpaju perkat ya kata bangin shim ya karai ban ong ba ngin ya kren haka jing syakri ban ong ngin ya le kumno to ngin ya sange no nengin peng sange no namar ngim la shu ban poi kat haka ta karai ngim pat poi Henry hoi pastor kala poi ke por haka ba ki jing kilawan hadu ba ngisngo ba ngim la shu pat ban ya syakmat kumang ong ifi bangi klem rai bangin ong bangin pensange no lani nginum treshu lani nginle akumnu lani Henry fi poi pada jaka ka ba fi ong nganle akumnu lakut kala ngim yo ilat shu ngim yo ilat shu kumba fi ong mo wat num le ran ban yo thu te kadon kapor hakaba ka jing syakri kala ya katu kan ni snem ngatharai kumbalai snem sau snem kala poi kapor hakaba ka jing syakri kala ya but kadai hakapor kaba ka porternet kasdang ban kio pastor de ha to hagi tu kipor baki brio keleng kila sedang ban yo sngo but kila sedang ban appreciate ya ka program kila sedang ban yo jingker ku but ni sedang ban yo bha ki report ki ba bha kum ha ka kapor ublay uyalam ya i pastor mo ba kum shaban poi shata mo kum batep ro ba ki babon hi ki ba kershan ya ga jing syakri ha ki tu ki por ki dei ki brio ki badei na ki mainline church te ki ba kershan namar ki e palat ya i but bo ki encourage ya i te re ka poi pat ka por ha ka ba ma i take ya ka decision te ha ba ikan riano na ka to te kadai ka por ka ba baro pastor nilaban ong ba 100% mo ki ba ju kershan ki ba ju support nilaban ong ba kandai pu pra ki klamwan tang ban pen idur te nalor jong kata sa ka discouragement kat ki ba yeng kat ki ba wan pastor judan iweiro ban kren la ka tin ka ba bha ngakan mau ha ki tu ki por mo wat hado ba ngadon hayeng nganget baro ki bapet yang ni ka program ki numdon ban snow handrai ka dei bet kei ka jing syam ka jongi haka shimet ka baba ngingi la ya te ka dei ka por ka ba kat ki bawan pastor ki ong bet nganget ka ta fi namar fiket mau ka jing ka ba fi poya ka jaka ka ba fi snow la mo kadon yang pastor bantai kaba mo yang baikan sadu no ka sakhang no kadang ba ka David ki ka jing tim ka jing iwan do ha office ro an sneng wong wi dei wanang phaidin bat ka kta fi mo ka de ka por ka jong ka test ka ba kham sir khai ne te ngakwa ngan ong fi kum ne namar ngatip ka kta fi sunita ka jing kan mau jong fi mlelei namar ngihapan long bai ku mangilong khmat jong blem dei mo bangi buri ai namar ngasus ngot ho bahag ni ke jingya den ti jong fi
kadai ka kam ka ba khrau tam kadai ka kam ka ba halor tam aha ka hima ka jong play bat nganut ngan ong usetar un penan kam da ki briwi ia ka ban wan ra fi ia ka jing penduk jingkermen un penan kam da ki bubun kilat ban penuet igene bat wat adu mentaru la siginang don ni ki ban long ki jingwet tan rei namar ba pilapa si ka tu ka tes ka ba fisa satang arngut ban si megarai ma Kani kata pastor ba fin ong bet ba ngin yele kum no mso tho shu khot ublei ne uklem khot bat nang tangin yele kum no nang ni shkhmat ban ong ban sange rum not te bania shkhmat ru habam don shu ke ru te de ta dong ngaklik nang ba fin long kum fin long ye thu ben ba kala judon em ko por ka ba kum ka tabat pilai ye thu le se bidang ko ban ong ye shu long ngi kan mau moi te ki por te kat ki bawan ngimlap ban yo ya ka encourage men mo naki khamtam e habalajia ya kani ka jing e te bat kawai ka bakta du kalong ba na do nung kong sngi ngi sngo tho bangi do ni ka jing khot bat ngi da e chisha ya ka jing shakri kumban ong pastor ka portanet kam dei te ka kam yangi kam dei ka kam kani ka dei ka jing em yangi ka bangi sngo tho ba u blei u ai hangi bat ngin ai pat ya ka ba bhatam ka chongi ya kani ka jing shakri kam dei bangi le anamar ba ngi ko apisa kadai ka jing khot kam dei ka ba ngi penbe ya ki brio ban ong ba ai pisa shangi te ngi penlut ka pisa hala de kam dei ka dei ka jing shakri ka bangi ko ban shakri ba ublei ula ai hangi bat ka dei ka jing shakri bat ngi ko ban le ya ka ba bhatam ban ngajukan mau ba ka kta ba ya nga khamtam ke ibante I khamla ban pen e ande yang a bun sen nga kan mau ti ki por kakta ba namar kut ki brio ba kan do kut ki brio ki bawan yo asngo tang si kan tin ngin sapit kai kat no gan yeng ngin sapit kai hadu kat no kan yeng ban kershan ngin sapit kai ki don nei le ki balada bo da u benai ba next year how tau benai ke portanet kan sakhang talano te kumta pastor but hot ni bon sen mo ngi dei ki shakri ki jong blai ublai ula khot yang ngi dang dei ki brio ngi don kam ki brio bakin kershani ha ka jing duai ka jing e ka ba kham khrau pat bania kata long ka ong kum no ka jing e long ka ba kham pen so ingi ka long ba nyim don jaka ban le shanu ban yatho yanu kuma ong fi pastor ngi poi ha utau put em ha ka ba phimla shu te ba fin bat ngi so tho ka wei pat lada ngi le shanu yo ngi shar khi be namar ki don ki decision em ka ba ibante ishem ha ga jing em kabalong bangi tieng yung ishar kibeng yo ba kata ka decision kalong kan long ka decision ka ban ong ba kwale start ta dep stu manu ba phale start na do no kong sni nginum ong te dei namar kata em ka ba penlong ngi bangi shushong ban ngi duai ban ngaken mau ha kitu ki por ka ba buon ka ba ngapenlut ka dei ha ka jing duai bat ka jing duai ro ka dei ka ba shu yam be yak ma jong blai namar tan ka ni ka wei kalong try ka dei ka ba me la khot what I bakan du ke wi kam dei na ka banta ka buron ka jongi bat ngajukan mau ke ni ka wei ha banga kali ya I bantei mo phila perkhat la ni hato phila ju perkhat ke ka banjia I ju ba pi ong kam dei ka jonga kam dei ka jong phi ka dei ka jong utrai lada utrai ula khot ma u un petieng bat lada utrai u khrem khot ai bakan khang no ngim sngoi e ngin trei de ki wei ki kam ban em ya la de te ngin trei de ki wei ki kam hande lada kam dei ka jing khat ko jong utrai ni kloi te pastor ban khang ha ta ka por te ngiya pat ya kita ki nanti ba ka poi ka por ha ka ba ngim don I issue but hoi ngim ye thu mdan batem ya kata mdan batem ande ngim don I issue te ngila perkhat te ha kata ka por ka mi ka di kata ka tin lada utrai ula khot ai ba ma u un yo e ka buram bat ma u un pen yai te lada kam de ka jing khot ka jong utrai ngin sngo thu te ban te ong ngan khang hi manga pan ngan trei no da ki wei ki kam khana bangi la ban em fi ka jing shakri jong yo blei phila hi ban shakri da ka barwa ya lap lada specifically kam de ka ni ka jing khot bat ka ba ar ka long ba dei ka to ko por ha ka bangi poi ban te ya ka decision ban ong mangin yeng bangin sange mo kumba phitep hi pastor na yeng jong I ban te kham tam mo I pa ila hi ban kershan rei ka poi ka por ha ka bangi sange te
ban shim ya ka jing Krishan ban ong ba ai ba ublei unyo ai ka buram ba kapar thei kibrio mangi nginum ong ba ya ka ni ka jing Shakri la support na ye Yang ba pa bantay berspa. bakin dan rei hoi kumbong pastor first time ka ni ka bangi penni ngi klem shim sho ya ka jing yarap no long ni ong ya iro da ka baburam ya imo ila support ingi la ka tu kan ni por ndai ka poi ka por ha ka ba ni ong ya i ai bangin tunju ya ka jing khot ka jong ublei ka jing em ka jong ban pe ha to udei ne em ublei bat dei nadu to ka por ka ba kumne ka long kumne ru bat ublei hi upen pau ba dei ma u ba khot Fi kumbang keren mentan. Pilai tu sibon. Kalau juan ke por ban kum perkhat. Bala kani ke program. Tip kania ceprang ne kan sange no. Ne. Ti filai tu. Fi ka wei ka bang asung tu dei. Besi kini ke besngap ru bapini o sngau ne. Piklam le ye kini ke kam da ka jing tmu ke babakla. ha Mdei bapin pen bana ya la di. Ban pen pau se ka perthei. Nani bafin kamai nang ni ya ka jing men toy jong ka jing em jong fi ye ngasam kam sim don kum kata but le se pila sailut nala diru ya ka ban penlong ya ka ni ka kam but nganut ngan ong ka diru ka lenti blai ka ba blai cha yalam se ka ni ka lom ka jing ai jing mod efi ba blai cha yalam ki brio kum balong Abraham abu say upayu ubun ino bar khat bat yeng bat sam bat ba yeng bat sam un mi bai kum tu marwai but blai ong ngan ka khuy me hoi we kan du jing ndai blai ule ya ka ba mpoi perkhat ba ma u lo pen ban ka jing ker khu ye ki million na po perthai tanga ngai kum bo blai khat e firu u blai un pen bu khat yo Abraham ka ju yang iru bat ye fi kham tam tinga kwa ngan ong fi ga ni ka por na ma bangi myo sibun ka por ngas ngopuram ba ni ka singi ba kerpang ba ba yo ban le ni ka program ngara kwa ba kan long bet kum bo blai u yo i ga jing ye shem jong fi dengan kuangan keli kendiat nganget pim sengai kata kadai ke jing dai bat ke family jong fi ke belong personal kendian mo ke belong ong no be dai ke yeng ke sam nganget fidan argut ki khun dai ne we can tell vision bang nang ta de ke wei ke bang su kuangan keli fi ke dai fi kam barok ke por jong fi ke mot fila ai be hang ni fila ai be pura mo full time be ya ke por jong fi hang ni dengan nganget fi so tho Pigi besngap baro angne fisung tho ngilai keren du besdang dan rei ka bakhat du banga kuangan keli fi ngani ka por ngaso benot ngakuangan keli sibon rei namar ka long jimen toy gini be yos ngobat ba kin da tip shai ba kani ka program kani ka potenet kadai ka ba le be thik tang na ka benta ban peniar ye ka hima ka jong trai kam dai stia ka ba pidon nam ta kanu no pat jing thmo ka jing men toy le jong ban ye ibet ba ki men sim ki ba kodor ki wan shau jisu hoi ban yo ibet ba ka du jok anda thali hoi ba ka kita ka dei ka thong ban i stol ba ma sha ban i ki brio ki don ha ka pop aga jin jar mo ban i ki ba ki don ha ka sha te jom ba man ha ka jin jar yani isna ye ki ba ka de ka tau try khot ta stol ni i ki ba ki wan shau jing ban i thu you just Chris kum no pan tak daw ni introduce ya ka portnet ki jong ha tu ka portnet ka de ka niam ngem de ka niam tak daw ni abi ka tu ka clipping ba ong ba ka portnet kam de ka niam ni ka kan hon balang ne kum tan re ke dang ka wei ban pen i thu i brio yo Jesus Christ kita ka dei jing khot ka ba khli dam tengah kuangan ong fi kan dia chabangan pen kod ni ka por ha fila le ubleu la ai fi kat kan ni ka kam ka ba khrau ngai ubleu la lam fi shibun kini ba fin poi ka lang ki jaka bat nang ta de ngai nang ni khmat ubleu nang mau nang sei ki we pat ki rukom jing trei nang ni ke ban nong ka jing ka khu ka lang nan kali ko ka jing kali ka ba khat do ka dei ba Hato fidan jing tmu ne nang ni shikman sa ka ba fin le sa ki pat ki jing shikri leng ba ka potenet le se ong no da ko kin tin pikwa na man poi shiki we pe ki jaka ni ban nang kham peniar mo se ki them jong kari India ne wat sabari ong no ma ngakli ka ta nang ba la fidan kum ka ta nem ka vision ka jing yo i was torngi tipe ba ubleu sei ga ni ga jing trainer ni ne Meghalaya ubleu sei ga long namar ba ubleu da kar khu ni ka ri ga jong da ka gospel Bara baula kar khui ngi hang ne kam de ban sa kut ta hang ne. Baru bleu kwa ba kane ke jela ke jongi ba ki ba nget hang ne ki de ban long ke jingkar khur ya ki wei pat. Ya ki wei pat ki ri ya ki wei pat ki jaka ki ba ki kin hon ki breu ma ki jai ktin ba pher ba ki yo yo Jesus Christ ke. Ban kwa ba ang nut si sai ka tangi thrang ba.
Aba utraun pendap ya kata leng bagan ni kejela. Bangangit pastor ngirus paplat hang ni tang bangam tip balai kalong kum ni. Namar ladangi ni peniang lagi jong satellite nang ni ngila hage jing sya namar ka pisa ka bon palat hang ni. Bangini om peniang lagi jong ka station nang ni ban ais no ni ka gospel. Sya ka perthai brokawai. Ba mdan jing how balai nginget. Ngimdan menta ring hap keren kraw namar ngidon ni balai wa kraw. Siapa jing namar balai ya terengkat bagajing itu pa ko bapida. Tengah kuangan ongkum ni ni ka pohar. Fi haba fidan ki jing tumu ki badai ki ba kham yar mo. Fidan ki jing yo I. Kum ba Bible ka keren shai. Bo balai keren ka kitab ko jong Habakuk. Mo ong to men tho ni ka jing itu pa mo. Khnang ba ki ba pet ki yo I. Mdei tang mo fi. Mdei Habakuk ban yo I. Mdei baro ki bi tre lang ki yo I. Dede na ta daw ngakli khnang ni. Khnang ba mo fi baro kiba ye pet ye gani ga program pibaro kiba yo sngaw ye gani ga jingtmu ba mafi pide pin ye snok tilang bat kani ga vision ka kani ga partner ga dan ya kaban penpriang ga gospel sigi jaka baro te namar bangim dan sibun ka por ngakwa ngan ong fi kum ne gani ga por fi ba pastor bante ba di kong sunita ngakwa ngan ong fi wanum shaktiang ublay uday bakrao namar ngakwa ngan ong kum ne ya ke jing yalap lengbaga media kadai ke jing ai ka bakrau ko jong play ha ka bagi briu ki penan kam baklai ka so tanu sim baklai ka media da ka bawan ra ye ki kam ki bamdai pen ban ka bi kai sniu ki briu ndre ka media ngadai ka bau bleu ai na ka bentaban peniar ya ke jing yalap na maru jisu ang ka gospel ko jong Matius wang leche ka perthai yalap ka gospel baru ang ni ktir ang ka jing I jong ki babun kin man krian ma ang tin ke jong play wang kan sapoi ke por ba ye ke gospel on ya lap sya ka perthai brokawai barang ta ka sejaga bakut tengah kwangan ang fi ni ke great commission ke ba fi don bentalang hak ta jing pha ko jong trai tengah kwa man ta ke sngi ba pin sngo tho wat num shep tiang u play ab u phai ke senran wang on nai ra wat tang usai pan mo nai ra tang usai pan ro on nai phau artli ge juti ro namar wang fikle ngapai fi fiklem kerdo ye ro ya nganget ublay unum pen kerdo nama don sibun ki beri bekersan yo Jesus Christ ke tu por tengah keren lang firu ki bayo sngaw ni ke por vilayo sngaw ngalakli ber fio I ke balong shisha I ke bagi kendo ki hab ban up how try man ke por man ke benai ban pendap ni ke silak tambat nang tade ban penmi segi we ke program ke bobon badai nak tak daw kat kum ni ke tin ke jong blay ngan puli kendiat stang ko ke dekat ke badan ke not jong ke ba ong kum ni ha ke siti siki nong rum nong besipau na dekat bakhat saw bat ke khat ke bakhat san ke ba ong ni kitien kumnu ti kin khat kerpan yauta hau bakim sim langai kumnu de kin yo ngai hau ta japang ubakim sim la yo sngo kumnu kin yo sngo klem ba yalap kita ga de jing ong jong kitien ke jong blai kumnu ki bri kin yo sngo klem dan ba yalap bat ke bible ko ong kumnu ru kin yo yalap kumnu fin yalap ladam dan bapa dengan nut man ong mentag sngi abang lakli ni ke jingkli fio sngo dalagi jong skor ya ke jilap ya ke gospel but kum no fio sngaw ni ke jilap dai namar badan bapa manu bapa ikim de e bau blay pha ndre blay la khot iki ndre ke bapa de ke briu ke badan ke do non ke pamaki kimla setia ban ne yalap keleng ndre de maki ke badan ke do non ban pha da ke jing duai ke bapa da ke jing aimen siam ke bapa kham tam e da ke baki dan ke do non ban krishan syagni ke kam da ke baki ai kelut syaga jing yarap ya ka jing yarap ke gospel lengbaga ni ke potene dan rai nakaliang jonga ngayang ni ku mu brio jong blai ubujuan kran ni ke tin ke jong blai yang ne berobor bat ngada sim khia e gane ban kran ba ublai unum pendu nong e fi kum ba fi bet syaga ni ke potene pinyo at palat ban ne ke ba fi bet nama ublai de bekrau amen ngada kwa bangan ong fi baro khot ke bayo sngo benta ban ne ke ba fi penlot e ke pisa ke jong fi seki eke bamdai ban ne ke ba fi bret ka ye ke pisa ten ka jong fi seki eke ban puot ban ke bamdan bainong ngakwa ngan ong fi filayo jingir khui le de ban fidan jingir khle ye ke jingalap ke gospel haba filayo sngo to la ke jong ke skor menta hadu kat nu ke don kam ke jingir shan ya ke kam ke jong blai lembah ke potenet balai pim invest ban sei ya ke pisa jong fi ban ai syakani ke jingtrei khnang ba kinang la ban peniar ke gospel syaki we pergiri jong ke perthai wat syagari India ke pamentangi dan peneng ke jaka ke be kumno banyalap ke gospel fi igi penci tamben ke badan menta pokri India
hiu ige jing pensitam ben mentah Iraq ige Kristen hiu ige jing khanglat ige gospel keleng kelami bat ngidan ke sarkar mentah ke bangim tiap akan ukur kom kan long ndrem don bala ban khang ya ke media bat dena kata daw la da ngimla lay de kibriu ke media kan lay bat dena kata daw nga kerpat figi bes donang ni yang nang ni ko mubriu ngam dan ji tip lam ke bapendra ma bang akran ni ngawan kran ni barabor kalau ke jingker khu shi kibriu shibun kibriu wan ai ku play ngi shibun kibriu ko pa dua ngi namar ki yo jingker khu lom ba ni program tengah donang ni bat kum ke jingker kli ngadwai bo play un kta ifi baling ba kani ke jingker kran ke jingker li ba finum benot ban ai shika kam ke jong play hagani ke potanet ngangai pin sedang nduk ta singi ban duai bo play un pelong fi ba fin la wat ban ai man la ke benai ban krishani ki man la ke benai namar dak ba bi ai fi don bentalang hakabe lap ke gospel shika perthai barawai to play un khu fi ke ni ke por la da fi snap ini ke program ke ni ke por fi don ke jingker kli ke ni hagani ke por ngakwa nget pin pediang ke ni ngakwa nganda duai nganda bukti kerpang fi hagani ke por firu ke bapet hagani ke por la da fi sngal tho bo blay kur khu fi lamba ke potnet blay pim ra lagi khti duai lang ini baro arngot hagani ke por ngin duai ru ye ke potnet tim baro kawai bo blay unang ker khu ki unang penroi ki tengene duai hagani ke por ku troi da ka do not baro ngayang ang ni ablay be ya ka ban ailut cheme ke buram ngada sngongu ken try namar ngatip ablay ba ke ni ke program kadai ken try ka bangi tho ba ngi kren ni ke ei ka ba ja shisha ke jing em changki try me yo ikila ya apeng jong shibon ki ei ki ba kadan ke por jong ke jing kemen kadan ke por ken try ka ba kadan ke jing artatin kadan ke jing pendu jing kemen kadan ken try ke por hakabaki la jan sange ya ka ban ya chkhman ndre try melang blay belang faithful melang blay bekhra palat batang ni blay sesien pat ban bukti ngada pen ken tangi ni ke jing duai but try blay kat bangadang bukti yang ni ke jing pen sle ke jong men sim khot ken hiar shiki hakaban nang ni chkhman ke jing ai blay ke bekhra kan pen la yaki bakin le ya ka bakim jula ban le ken snau tho ya ka bakim jula ban snau tho ken nang ban pen trai kam ya ni ke jing shikri haki rukom ke bakim ju nang men chua namar ke jing ai jame ke dan bat ke jing khot jame hagi jing em jangki ngatwai bo men sim khot jame un ya rap ikin ru men dagisngi kta yaki kan try bo ki ke met ke bakat ke bakia ker khu yaki kan try ken dan ke jing snau tho lang ko ke jing mot kan try ker khu ki khon jangki barar ngon ai ke team potnet baro ko ki ni ke dan nang ni baro try ke be involve hagi ni ke potnet try ke na dan ke buram ke jame ke na dan ke jing ker khu ke jame men na pen priang ni ke gospel limang ni ke jing shikri nas ngau tho agani ke por ken try baka jing pen sle jame ke dan ni ngada net ken try men kta igini ke brio play na kne na ki ke janga shigini ke camera try dan na bring jonki ko pang ni de ki spa be de hajar ki ba yo ngau igini ke program try men kta igini ke por ba ba ki yo ngau igini ke jing shisha ba ma ki ken try ken kne la ke khti ha ba me ker khui ki ga yo ka ba ken kne la ke khti ban ai shi ke kam ke jame ke ba dan hagani ke kam ke khraw ken try ling ba ni ke potnet ministry ngat wai play be ngadu nang ni shkhman try ni dum bo ik ke jing e try ki dum sa ke jing e andre try ki ni yo ban shakri da ke jing kemen nang ni shkhman ken try ngada nget kan spread ke gospel ke jame shaklang ki jame ngada it ken try play be shibon ki ba yap ken yo im try shibon ki ba let du chok ken pai ken let shabenang ken try shibon ken try ki ba pai den ken wan bang shi ke jing pen shibon ki ba pang ken khia shibon ki family ki ba pat ba pra ken yo ma de ke jing khu ling ba ke jing shakri ke jaki try si sin ngada duai ba men da pen sle kerpang iki ba de jing kemen ken try ke ni ke kam ba de jing kemen ngai ha ka wai ke sngi ken try nda ba me wan shaw le ke jang ki brio men ai ka bai nong ke try ya baro ki ba krishan but men ai ka bai nong ya kiru ken try ba kin yo ban shat kemen na ke sngi ke jane try ni ai lo chame ke pura ma ke ni ke por na ma lang play wa krau ke try nganget me jubab ni ke jing duai ke kerteng ke jang uji sungi duai amen. Amen.